lẽ si ki don ka jing tieng ru ba ka jat ben ri kan do jat no hang tahi en rei kum ha ka ta ka por u blai ling bau izia wong pech ni kandan kandan ka jing lai lut ka ba u blai un sawan ra happy but ni ba hakini kan tien ki ba pen kut hakalan nong ka ba san pusan ka don ka jing adai ka ba kirpang bat kata ka jing pelat ka jong u blai ling ba ke hima Persia hapo jong ke jing Sinsha jong sim Cyrus ke baki kun Israel ki yo ban lek pai pat shlaying ban day ke temple ban day ke ro ban pen scam biang ye ke nong ba ban pen klan biang ye ke jat men rio te ni ki kun Israel hagi ni ki por ki dan hakata ke jing hiar hagi ba bon ki liang bat kam tam ha ke jing jingai na ublai kadang kata ke spiritual decadence kata ke jing hiar ke jing put no ya kata ke jing long bakan zaman siam bat kum ha kata ke po ublai upha ling bau izia baka don kami ki bakin kala ka bamut kadang ke jing bam sap kadang ha baro kiliang shua bakin syarima bat anda kila syarim raru kadang kata ke jing telot ke bakin zaman siam hadu kata bat kum ha kata ke por ublai sim laong ngan i la ke i kum tuhan rai ula pha ling bau izaya ban keren ha upat lang jong tuai ban keren ya ke jing kala ke bamut bat ha ke juk por ban ai ya ke kubor jong ke jing ai men sim yaki bat kum ha kini ki por ki basneu ki kun Israel ki yo ya kata ke kubor ba ublai sim la ino ya pi sim la kentat in rai what happening ki basneu ki ba pi mat ublai ukwa ban thau thmai ublai ukwa ban thau thmai pat epi kadai ka jing kwa ka jong blai ban thau thmai halor ki jing sni halor ka ba maki kum ki khon Israel ki ong la kut kap tu hendrai kadai ka por ka ba ublai usdang ya kata ka jing thau thmai ya ki khon Israel de ha ka ni ka por la fi pulie na ka ei ka ba ni la ya pet ni i bat ka ei ka ba kwa kalong ba kum no bangin em ka jing em ka ba thamai kum upai lang ka jong trai kum no bangin em ka ta ka jing em jong ka jing thamai ne ka jing em ka ba thamai kum upai lang u jong utrai la ding i pet ya ka kan tien thamai ha kan tien greek yong neos translate ha kan tien english yong new young fresh modern kanu no ka ba thamai la ding i pet u blai u jong i ulong u blai was tanat i ki ka ba thamai ban pen thamai kanu no ulang u bas tanat ban thao thmai ban plong thmai ni i shibun ki benta ha kak tin ka jong blai u blai haba kadon kanu ju i kum to rei ukwa ban thao thmai barabor ukwa ban thao thmai barabor bat uplong ngi ki brieru tha ngi ki brieru ki ba ngi sngo thnat e kanu ba thmai om don manu ban ne thie jing thie ayo ban wat ta ka brim i kwa bet ye kanu ba thmai na ma la tha ngi da u blai ba stanat ye kanu ka ba thmai ka ba thmai te u blai hi u la pen pao kum ta ha ke jing thao bat ha ka tien ka jong u ba u long u blai ba stanat ki ba thmai ta ka dang yo yu snam u ba thmai ngi yo ye ka sngi ka ba thmai am dan manu banong ngam ta ka sngi ka ba rim ka sngi ka ba thmai u snam u ba thmai ngi yo ye ki season ne kita ki ayom ki ba thmai u blai u ai ki ai u pelong thmai ki ai wa ka dei ka bangi sit ong all is gold ka ba rim ka long siar hendrai yele kat bala ban pen thmai ka ba rim la ka dei la ka bangi sat nengi bu ba nengi tingkai ka khnang ba kan long thmai kata ka dei ka jing stanat hangi bangin kwa ye ki ai ka ba thmai te u blai ru u kwa kom ta ta ka dau thao ngi ki jing thao bangin long ru kom ta ti kum no ban long ne ban im ha ki ai ki ba thmai kom upai lang ujong trai ka baning kong ka dei bangin im ka jing im ka ba thmai bangin la ban im ka jing im ka ba thmai barabor ka dei bangin shania au trai bangin shania au trai ning kong e
to be able to dwell something more on something which is new. Kadang kami ngi bangin shania tali, bangin sutu bangin shania tali. Hani ublay ubadon bor, a powerful God ublay ubadon bor, ubakraw bor, ubapenya yaki ki ay baro. Namar ladang yem dan ye kata kaji shania hautrai. Yenum la ban yeng ban yele persya. Ya kata ka koren, na ya kata ka bor kabawan persya ini. Kabawan persya ini. Namar balay kanu batmai kasaiwan haringkat pa kajing tiang. Kadon kajing tiang yaki ki batmai. Oh, ila ban ong bangim don drai el. Idan yaki ki habing sedang kanu batmai kakam ka batmai. Mo ne ngi lek kanu ka jaka ka batmai kadon kajing artatian. Mo kadon kajing tiang kendiat. Ne ki kena school habiki lek ki kelas ki batmai. Ne ban yakan du ki bri ki batmai ki nong hikai ki batmai. Kasai don kendiat kajing tiang. Te let's see ngi tiang. Namar bangim da tip ha. Let's see ngi tiang namar bangi art tiang. Ngim tip kalong ne kanum long. Kadon kajing tiang. Del dang ngim dan ne kata kajing shania ka batli ha utrai. Nginum nuot man sedang ye kan kuno batmai. Nang ta ka ba arpat. Kadai ka ba khamtam ki bri ka ba saudong jongi. Ki kham tiang si shu ha bangi le ki batmai. Ni sedang man le ki batmai ki bri saudong jongi ken kham tiang. Kata ka ba kham tiang ka ba kham long wo si shu. Balai kinang penting sisu, kinang penting sisu. Ti kini kijing tiang ki ai. Kim da day ki bawan katerai jo ka kam da day tang na kijing tiang. Ndre katerai ka jong ka day ka bu ye kijing kli ye kijing nget ka bangi don sepang uni ublai bangi bani. Ka bu ye kijing kli sepang ka jinget ka bangi don yang ni ublai jongi. Hatu ublai jongi utip ne em ye kalawai. Utip ne em ye kalawai ka jonga. Hatu ublai jongi udan em ka jing tumu ka babha na ka banta ka jing em na ka lawai ka jonga ladang atiang ne hatu ka lawai ka jongi hatu ka lawai ka jongi ka dan em ha ka jing penyat ka jong blai ka dan em ha ka jing penyat ka jong blai ladang is ngo ba kam dan ha ka jing penyat ka jong blai sing la ban tiang le sing la ban sange henry su tu apa kanu ka dei ka babha ka bangi le ngi sang kanu ka babha ka bangi tips cam ba ka dei ka babha but halor kata ka jing tip ka jongi bau belai menjur ba ka ika bangale wala dengi dane ka jing nget bagi sene outrai ka weng no e ka jing tiang enta kada ublai upen kan mau ye ki kun Israel aga to khat ka ba khat bri kum ni ong utrai nadu ki khat ki ba shakmat saprai nadu khat ka ba saupo ka don kata ka na ka jing pen kan mau ye ka jing krau ka jong ublai bat ha ka ni ka poru ka kham ban jur su su kong ba dei ma u ba pelong ye ka lenti ha ka duriao am judan lenti ha duriao andre udai ublai ba pelong udai ba wanra kita ki lenti ya haki wa haki omba uba walam ye upat ye pom ye ukulai ye ka ba ublai la pendam ya ki sipai nong Egypt hapo ka duriao ka basau ketika jong blai ki thu ba ula pen du iki kom ula pelip iki kom usai syarak ka ba habakut la fi pek ke syarak la fi persat kala lip sa stang i tedam thoi iba me iba pen i ya kata ka jing kut mersiem jong kata ka syarak te ublai ula le kom ta ya ki kun ya ki nong Egypt habaki be ya ki kun Israel ula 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 pentap da keduriau ke pasau. Debat hang ni ublai wang usa sedang pat wat om ken mau ya kabarin. Tengin siepet. Henry ke ai ke ba ublai ukwa ini. Mengin la ban jam. Sya ke jing im ke batmai ban im ke jing im ke batmai kadai bangin syania ha ublai bakrau ba ubadan bor. Ublai ubalong powerful. Ublai ubalong ubadan bor, ubakrau bor, uba penyat iki ki ai baro.
na Jeremiah ha ka kitab jung Jeremiah kai thu ba ublai udan ka jing thu ko ba bha na ka banta ka lawai ka chongi mau snam ha ki new snam bladap blai uladan ringkat but how new snam ubat mai ngim tip ki bangingin se kan do ki jing ki bat mai ki jing ale ki bat mai ki bri ki bat mai ki kam ki bat mai ngin se kan do kita abingin long pen kre balada ngia kan do ya ki jing thmai ki bat mai hadu kan no ru ublai peniat ya kalau wei ke chungi ublai ulong in charge ya kata kalau wei ke chungi but ya ki kam ki jam ki jing trai kita ublai utu khamba ngin shushania outrai but ki ke baro lai dai ki kam ki bat mai ki bri ki bat mai ki jing ale ki bat mai ki jing ki bat mai abingin shania outrai ublai ubadan bor uban peniat ye kita ki baro uban peniat ye kita ki baro ti bangin la ru bangin em ka jing em ka batmai kadai bangin klet no ye ki barim bangin klet no ye ki ka barim ka jinget ka jongi kadai ka jinget kala ye ka bala pensyong nong rim hakiki ka bong new ne ka batmai new life ka jing em ka batmai new creation ne kita ka jing tha ka batmai barok ki badan ha ukris ki dan ki dai ki jing tha ki batmai ki bang indang shudap ban ya pusan ha bang shim na kami ka jong trai nu badan ha ukris ulong ujing tha batmai ki barim ki la do no ba ka basnat ha ha shiti shim ruam kal nang ba prang tu ki thu ba nu ru badan ha ukris kam dan shu kata ka jing penram kam dan shu kata ka jing penram dan shibuon ba ki brio kimla ban ya prang namar ka dan ka barim ka babat iki kajing em ka barim ka babat iki kajing babi ba kum ta ter kimla ban ya sprang namar balai ka dan ki ka barim ka babat rai kum ki khun ki jong blai ong kwa ngi bingen long kum ta ba ting ka jong blai hang ni ko ba wat kin mau ki barim ki ba men suwa lem ne ya ki barim wat perkat shu kadai ki ba stanat ba kum ki khun ki jong blai ngi yo ban sedang thma ya kan no sedang thma bakla ladap klet no sedang thma biang in yat biang ban em ka jing em ka pendan buram yu trai ladi ni pek yu Nicodemus habau Nicodemus one we can do you Jesus mas ni yo Nicodemus budai uparisi batip hai ka an ubayan ubakongu ita ki an baro henrai mars ni kan do Jesus wang kadan kam ya me ban kapat na ko umban man siam kabamut kumno kabamut ka jing em ka batmai ladi ni pek yaki brio ki bawan su Petros ha kasingi Pentecost ha ka jingelap ka jong Petros kiwan kilat hat bakani ka jingem ki barim kilat ngol thu kampoi sunu ka bakut ka de ka dujok ka bakut hi ka de ka jingbabi kiwan Petros ki angin le kumno dan da koi pat kalenti iu Petros wang kela ka pamut abang kela ka pamut kumno ka pamut pan yaki ki barim ban klet yaki ki barim ka jing em ka barim ka jing em ka bathat klet pet yaki ki ba shkhmat em ka jing em ka batmai par habang yo ban em ka jing em ka batmai yem dei ban shim sting yem dei ban shim sting ateng haring pet yu blai jungi im bu blai shuma pet rei em kadon udai ru u blai jong ka jing pitar kadon ka por tingim dei ban shim sting habang yo ya kalat sai sien ka dei ban kala ka bamut ne ban pai ne kalat sai sien ban wan sutrai kadon kam yangi habang yo ikanu ka balat kalat sai sien ya kanu ka kam ya kanu mo ya ka jinga dei bat no yim dei ban shim sting ni hab ban da shim khia ban shim kum ka jing kerku ka bau blai kerku mala dingi shim sting
la ring shim sting in do no ye ki jing kerku yim day ban shim sting no mar balay it unlock the flow of a blessing ka play kalat ka batmahi ka play kalong kum shabi ka play ye ki lat jing kerku la ring ipet ye ken thainong samaria kai ye ki ka batmai ka kalong ka channel of blessing te dan shibuan ba la day ban mate ka jing kerku ki la yo ya kalat sai sien henre ki shim sting ki le kai ba kata kalat ki do no ru ka jing kerku ki dan ru kalat ru wa habangi yim day ban shim sting na mar balai ka be no ya kata ka jing bitar ka jong tuai au blai ai kalat ba pin pai shu sai sien day ban shim sting na ma ka di kalat kau play ukwa ban be ban weng no e kata ka jing bitar ni kan ma is buon ki benta ka ti ka jong play ha ka jing lap jong jona ya ka nong ba nenebe kadang ka jing lap sai sien play ai la ki bikin kala ka mut kadang ka jing kala ka mut te dan si buon ba ki brio ki bangil la ban iman la ka singi ki beshim sting ya ka bu ka la yo man sedang tmai tingim dai man shim sting namar balai la dangi in shim sting ngim shim khia ya ka lat bangin im thma ngin le thma gi ke baja in la ban hap ha ka jing bitar ka jong blai nang ta pat because mo ka daw hi it free your mind from guilt and shame mal dingi yo ya ka lat ban im thma ban perkhat thma ka chance yo ban pin sting ya ka jing mut perkhat ka jongi na kata ka jing ram ka jing snow ram bat ka jing le ra ublay habu mat ngi uklet ki break la man kan ma le yu de kan ma ki break re ublay ba klet yim snow ye ngi shim be ka e go ublay mo ukular hem ko naya haki ke e barim jiet ban let haki ke e batma em ujung thau batma nang ta paru kapli ka jing khang ye shibun ki jing kemen jiet ban em ka jing em ko batma kadan ka jing kemen dan shibun ba ki brew hateng hateng ki yakendu ye ka jing thma ha ka jing em ting teng ki khnyum te kim poi ban la ban le ye ban yo ye ka jing kerku na ke batma na ma ki la khnyum shwa bakin train ne shwa kin le ne shwa kin kran dan shibun ba mai ten re ai ba habing ye kendu ikenu kenu le singi poi sakaja ka batma shimbat kadai ka ba ublay yalam ki batma le su blay dan kenu kenu ka jing kerku ka batma na ka banta ka jong pi ndai man khnyum man shipan ad ki brew ka be kendu ki dan ki ba ye kendu ki brew batma ka kam ka batma ki brew batma angin shim kum kalat kabu siu blay kwa man kerku tma nang tapat it push the individual to give the very best kai ka ai man sim shu mo ka ai man sim shu bangin ai ka ba batam la ngi pe u petros ni kong habu len no yu jisu la feel re yu yo ya kala sai sien u le ba mar ke u ja la fi pe ha ka jing em jong petros u kloi ban yap ru na ka ban tau jisu but ha ka ba kot e kadai it might be the only chance that you got kala ban long kalat ka ba khadu e ka ba pi yo yim tip ha ka no ka por u blain shim no yang am pi yim tip kala ban long men ta ka sngi ne kala ban long la sha yim tip ka ni ka dei ka sngi ka ni ka dei ka lat kala ban long ka lat ka ba khadu ting yim dei ban shim sting ya ka no ka e ka ba thmai ka u blai nta ka da u blai u kan tu yi ki khun ki jong uru ha kami ngan le ki ba thmai le pi pediangi la pi pediang ba u blai u penya ye ka jing ka jong pi shen ya u blai pi la duai bat haba kawan ka no ka ba thmai ha ka jing im ka jong pi ka ba ja wa ngan le ki ba thmai ngan le minta kan mi no pin am tip ya ka ngan pelong kalenti ha ki riklau ken bat ki wa ha ki rikenja ki marat klau ki buram yanga ki misyang ki ostrich namar nga ai om ha ki riklau ya ki
ublay upsai ki mdadai budan ka jing thmu naga bentai ka jong ki henrai naga bentai ka jongi pat lang jong trai ya uni upat lang ya upat lang jonga ya ubangala jit jonga ya uni upat lang bangala pelong naga bentai ya ladi bakin yalap ya ka jingero jonga ngidon bat ladangi pediang mangi pediang ya ki ai ka bathamai ka jingim ka jongi ngi shenya au blai ngi ya ban im ka jing im ka bathamai na ka po shakata ka jing janai ka ba blai phat bat ha ka jing im ka jongi ngi yaro yu blai ban yaro yau trai tingi im ka jing im ka ba blai uyo ya ka buram na ka jing im ka jongi te unius nam bathamai ka dei ka jing kentu ka dei ka jing kentu ai bangin shenya how try yau snam ubathamai labanang ubanai tayo kinta minute second ubathamai angin shenya how try ublay utip khambaha awinum tieng padam takata awingin klet no iki iki parim instang thamai iki iki anum inum dan ha katu parim no ublay jungi ulang ublay ubakwa yangi ban em kaching em ubathamai barabor tengin ni duai trying wana jan jome hakani ka po bak lemat kumta trying ikan mau nak think ka jome kan ablay no izaya ka bakren begita ki bawan ika khamat ka jome kita ki ba shania hame on pint my bor kan ablay on pint my bor on pint my bor ni duai ablay chi su betra bengin shania hame ye ke ai ka bangile let's see a duai ablay nam ta ki para banget ki badan ye ka jingthmu ka batmai ka kam ka batmai duai ki bri ka batmai jisu nga duai ba mi men dari ka baki duai nga duai bakin da ya discuss ba ni try kinda picture me kan ablay kinda want ika khamat ka jaw me kan ablay jisu betra shwa bakin le ikita ki baro ablay kinda pen tip ame para baki yo ika jingkar khuna me kan ablay jisu betra ni tip bagi ki batmai kin poiru shika jingjob adwairo ablay jisu betra baka way pugay ka man siyem ka badan hakani ka jaka nga dway bangin mi no kum kijing thaw gi batmai angenom ngenom dan haka jing im ka barim ngenom babi re ai bangin yat bet haka ta ka jing im ka batmai ka ba mi mila khot ngi bangin im ka jing im ka batmai try ban long tmai ban im tmai jis namar mi bat ya kala way ka jangi hai ki sang ti badan bor ka jame mar habing ila dwai ila ai ti hame ya no pat ngin ti try am de bangi ngilet ablay jisu henry meru medan hasanda jangi try ki jingale ki jongi ki dei ki jingale ki jame namar men om ino yingi kun sweat kenem ba ki jing kular na ting ka jame ba mi kular bandan bangi naga benta ka jongi ha kan nu por ken play long blacker khu ting ka jame na duai nam ta ka jing khu ka jame ye khun ka jame ablay jisu be try ni por na du man ta shri ka pam chku